Ka taïew lehkmen ba shi taïew lynter ïa kaba la pynlong da ka seng samla Umsning Patarim bad kaba la tip kum ka Annual Youth Week la pynkut noh mynta ka sngi ha phyllaw ka skul Umsning Presbyterian Higher Secondary School Patarim. Haba pynkut ïa katei ka taïew lehkmen ki samla ka shnong Umsning Patarim la sakhi da ka jingdon u Elias Marak, OC ka Umsning Police Station, nangta u Bah Korting Warjri, Rangbah Shnong ka Umsning Patarim, u Bah Rosterson Kylla, President ka Umsning Sport and Culture Club, u Samla Charles Kylla, President ka Seng Samla, ka Kong Margaret Kharbuki, President Seng Kynthei Patarim, lem bad kiwei kiwei de. Lyngba jong katei ka sngi ba la pynkut ïa katei ka taïew lehkmen na ka liang ki nongïalam ka Seng Samla Umsning Patarim ki la pynlong ïa ki jingleh burom kaba kyrpang eh na ka bynta kito ki longkmie bad longkpa kiba la noh ka rta ha kaba ki la leh burom da kaba ai da ki jingai sngewbha kaba long kum ka dak ban burom kyrpang ïa ki. Nalor kata ki la ai sngewbha ruh ïa baroh kito ki samla pule kiba la pyndep ïa ki jingpule ha ki kyrdan bapher bapher, ïa kito ki nongïalehkai bad ruh ïa kito ki nongjop ha ki jinglehkai hapoh ka Youth Week bad ki la ai sngewbha ruh sha kito ki briew ba kyrpang ha ki imlang ka sahlang. Kata ka program kaba na ka liang ka Seng Samla ka la lah ban pynlong bad nga ruh nga shu lehraiñ kum president jong ka Umsning Sport and Culture Club ba ngan shu wan kumto. Hynrei nga la ong ïa u hep, to me hep, kat kata program kaba me pynlong te na ka liang jong nga ruh to ngan noh synñiang lang katba nga lah ei. Bad nga la ai ka jingïarap katba nga lah ïa u hep. Sa ba u hep u la pyntip ïa nga ba ngim shym la involve ïa kata ka politics. Ïano ïano ngin khot namar phi tip hi ba kine ki program ki shait bun tang ha kine ki por ba shuwa ka election. Hynrei nga ai khublei ïa ka Seng Samla jong ka Umsning Patarim kaba la pynlong ïa kane program, ym dei ba ka pynlong tang ha por ba shuwa ka election. Hynrei kane program nga la ïoh ban shim bynta man la u snem. Bad mynta u snem ruh nga la ïoh bynta ban don lang bad phi ki samla. Te khyndiat haba dei ba kane ka program kaba ki pynlong, nga ai ka jingïaroh ïa kine ki samla pule kiba la wanrah, kiba la kiew shaphrang, kiba la ïoh ïa ka position ha ka jingpule ka jong phi. Namar ba ha ka pyrthei kaba mynta, ka jingpyrthei kaba beh, ka jingnang jingstad, kaba lada phim wan shakhmat kam myntoi ka jingpule jong phi. Hynrei kane ka jingpynlong ka jong ka Seng Samla, hooid nga tip ba ka jingai jong ka Seng Samla ki long tang i barit iba lada phi thew lah ban ong ba i jingai kai. Hynrei to tip ba kane ka jingai jong ka Seng Samla ka dei ba pynshlur ïa phi ki samla khnang ba phin kiew shaphrang ha ka jingpule jong phi. Sngewbha trei shitom namar ba ka jingmyntoi ka dei ïa phi hi. Phi hap pyrkhat ïa ka jingpynlut ka jingkmie ki kpa haba ki phah pule ïa phi. Ki mih la ka syep la ka sar ki bylla na bynta ka jingpule jong phi. Hynrei lyngba ka jingkyrshan jong ki phi hap pyni, phi hap ai ka jingmyntoi pat ïa ki kpa ïa kaei kaba la pynlut ïa phi. Kumjuh haba dei ba kine ki sports person, namar U Blei u la ai ïa ka sap, ha la ki jong ki jong ka sap la ai. Te kum mynta phi i ba kane ka jinglehkai sports kaba mynta ka dei ka jinglehkai, kam dei shuh ka jinglehkai kaba long mynshuwa, ka long tang ka jinglehkai mlien. Hynrei phi i mynta ba ka jinglehkai sports kum ka football lane kano kano ka sports ka la dei kaba ai jingpynim ïa phi ki samla jong kano kano ka shnong. Bad mynta ruh na ka liang ka Seng Samla ka ai kata award ïa phi ki sports person. Kane ka jingai jong ngi ka long ban pynshlur ïa phi ba phin nang kiew shaphrang na kawei ka bynta sha kawei pat. Kumba phi leit pule na kawei ka klas sha kawei ka klas pat. Trei shitom na bynta ban ai ka nam ïa ka shnong ka thaw kumjuh ïa ka shnong Umsning hi baroh kawei. Phi i mynta ba ki pynlong ïa ka football. Ngi pynlong ruh ïa ka jingai sngewbha ïa ki riew tymmen jong ka shnong ka jong ngi. Lehse mo ka jinglong jong ngi ki samla ka long ba ngim burom shuh ïa kiba la heh la san, ïa ki tymmen ki kro jong ka shnong ka thaw. Wat shabar ruh kumjuh ngi la lut ban pan wat u biri wat u sikret ruh na ki riew tymmen ki jong ngi. Kumta ka jingthmu hi jong ka Seng Samla ka long ba ngin ïa khot ïa ki riew tymmen ki jong ngi ba ngin pynpaw ba ngi dei ban burom ïa ki, ngi dei ban long ha khmat ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te kumta ngi kyrpad ruh na ki riew tymmen jong ka shnong jong ngi ba kin ai mynsiem lem ïa ngi ki khun samla khnang ba ngin lah ban trei kham bha na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te kaba saw ka long ba ïa ki jingai sngewbha mo, ïa kiba long duna khun met, ngim lah ban ïehnoh ïa ki, ki don ha ka jingpang ka jingshitom ka jong ki, ngim lah ban ïehnoh, hynrei ngi kynmaw ïa ki, ngi pyrshang ban pynlong ino ino i program na bynta jong ki, bad ngi don ruh i jingai sngewbha na ka liang ka seng samla, khnang ba ngin long lang kumjuh ha ka imlang sahlang, khlem da thew shi khmat ïa ki baheh barit, kynmen ki kyrwoh, khynnah rit, ngi pynlong beit kumjuh. Tang kine ki kyntien. Lang ryngkat ryngkat. Khlem da don kano kano ka kam kaba ngi don ka jingïapher jingmut, hynrei ngi ïatrei lang, ïatylli. Haba i President Seng Samla i la khot ïa ngi sha ka jingïakynduh lang, ïapyrkhat kane ka kam, kumno ba ngin leh. Hynrei ngi la ïakut lang, ngi la miet jingmut lang ïa ka ban leh ïa kane ka program bad ban shim ïa ki longkmie jong kane ka shnong Patring kiba 60 snem shaneng, ba ngin ai jingai na ka liang ka Seng Samla kiba rit. Lada ngim lah ïa ban ai kaba heh namar ka jinglut kaba bun. Te ngi khlem da pan hi ruh na kino kino ki candidate, hynrei ngi ai beit na ka fund hi jong ka Seng Samla. Te ha kane ka por ai khublei ïa phi baroh ki nongshong shnong ba phi la kohnguh ïa ka jingpynbeit jong Seng Samla, phi la poi hangne baroh. Te kane ka sngi ka long ka sngi jingsah jingkynmaw na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka Patarim. Ngi la lah ban leh ïa i program iba khyndiat, iba rit eh, hynrei la lah ïa ban poi haduh katne ki para nongshong shnong ha kane ka por. Te na ka liang jong nga kum ka president, ngam don ei ei ruh ban kren ha kane ka por, namar ka por ka la nang ïaid. Te nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun, khublei ïa ka DO ruh ba la ai ïa ka jingrwai ba sngewtynnat ha kane ka por mo, ka DO Lung Lamjingshai. Khublei shibun ïa phi kum ka DO ba phi la ai ka jingrwai ha khmat jong ngi ha kane ka por. Kane kam dei eh ba nga wan, ban ong ban wan kum uta u police lane uta u officer jong ka station, ban wan hynrei ban ïakmen lang bad ki kum ki nongshong shnong, ban ïadon bynta, mo, ban ïasnoh kti lang bad ki ha kum kane ka program. Te ka long kaei kaei ka sien jam kaba kum ka shnong ka shim na ka bynta ban wan ïalam ïa ki nongshong shnong ha kane ka jaka, ban ïadon ka jingïakynduh lang, mo. Haba don kum kine ki program, ngi ïa ithuh ithaw, mo, ngi ïa ithuh ithaw iwei iwei pat. Nangta ngi wanrah ruh ïa kata ka jingïasngewjan marjan, mo, kum ki longïing longsem, ngi ïakynduh lang, ngi ïa ïoh ban ïakynduh, ban ïakren, ban ïakhana lyngba kum kine ki program. Lehse lada ym don kum kine ki program, ngin long la la ka jong, mo, ngin long la la ka jong. Hynrei ka jingïohi jngai kum ka Seng Samla ban wanrah ïa kine ki program, khamtam eh na ka bynta ki khun samla jong ngi, ban pynleh ïa ki sports, mo, ka long kaba donkam haduh katta katta ban kilan ïa ka met ka phad ka jong ngi na ka bynta ki khun samla, ki hep ki barit ki jong ngi. Mo, ban don ki program kum ka marathon, ka dei kawei na ki activities kaba ki khun jong ngi ki sdang ban klet ha kane ka juk kaba mynta. Namar balei? Ki khun jong ngi ki la miet ha ki mobile phones. Mo, te kane ka dei ka sienjam kaba kum ka Seng Samla ka shim ban kyntiew ïa ka koit ka khiah jong ki khun samla jong ngi, jong ki hep ki barit ki jong ngi. Te nga nang kitbok shuh shuh ïa ka Seng Samla Shnong Patarim ba kan nang pynïaid shuh shuh ïa kum kine ki program na ka por sha ka por, khnang ban wanrah kata ka jingai mynsiem. Kam dei ban ong ba ngi shu ai kane lane ka Seng Samla ka pynlong kine ki program tang na ka bynta kane ka sngi, hynrei ban ai ka jingkyrmen, ban ai ka jingpynshlur ïa ki hep ki barit, ïa ki khun samla ban nang ïaid shakhmat ha ka jingim ka jong ki. Ban ïashim bynta kam dei ban kut noh tang hangne, ka dei ban nang ïaid sha kiwei pat ki level, lehse sha ki district level, bad wat sha ka state level, lane wat sha ka international level ruh, mo. Te ngi donkam ban organize ïa kum kine ki program. Te nga kyntu kyntham ïa ki kmie ki kpa ruh ba kin phah ïa ki khun ki kti jong phi ban shim bynta ha kum kine ki program. Namar teng teng ngi ïohi ba teng teng ki khun jong ngi kim treh ban shim bynta ha kum kine ki program. Namar balei? Ba ngi la pynmlien ïa ki ha kine ki mobile phones, mo, ha ki phone, ha ki internet, ha ki computer, ki laptop, mo, ngi la pynmlien ïa ki ha kum kita. Te kane ha kaba haduh hi suki suki kan wanrah ïa ka jingjaituh jong ki khun ki kti ki jong ngi. Te nga kyntu sa shisien pat ïa phi ki kmie ki kpa ba kata kaba ngi ong ktien phareng ka screen time, ka screen time. lane kata ka jingpynmlien jong phi ïa ki khun jong phi ha ki TV, ha ki mobile, ki dei ban long kiba duna. Namar balei? Lada phi pynmlien ïa ki khun jong phi ban long beit tang ha ka mobile bad ha ka TV, kan sa don ka por ba ki khun ki kti jong phi, ka khmat lane ki dkhot met jong ki kin sa shah ktah na ka daw jong kane ka screen jong ki mobile bad kine ki television. Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi ba phin maintain, mo, maintain ïa kane ka screen time jong ki khun ki jong phi. Wat ju pynmlien than ïa ki khun jong phi da kaba phi shu ai mobile. Lada teng teng mo, u kpa ruh, u kpa, ka kmie bad ki khun ki don lai tylli la la ka jong ka por. Hynrei la ha kajuh ka ïing, hynrei la la ka jong ka bynta. Namar balei? Ki la miet ha ka mobile. Te nga kyntu sa shisien namar ba nga ïohi ïa kane, nga ïohi ba ki kmie ki kpa kim don por ïa ki khun. Lada long ha kane ka juk, lada long ha kane ka lynti, ka juk jong ki khun samla jong ngi, jong kine ki heprit jong ngi kiba mynta, kan long kaba dum. Namar balei? Kim don shuh ka por ban sneng ban kyntu ïa ki khun ki kti. Te nga kyntu ïa ki kmie ki kpa, ai ka por jong phi kaba lehse 5 minit, 10 minit, namar ka jingbun kam ngi sngewthuh, hynrei 5, 10 minit ïa ki khun ban sneng. Lehse mynstep, janmiet, ba phin sneng ïa ki khun ki kti jong phi. Ka por ban sneng ka long kaba kordor haduh katta katta. Ba phin ym babe hadien habud ha ka jingim ka jong phi. To sneng, to pyni ïa ki khun ki kti jong phi. I por iba khyndiat eh, hynrei ai ïa ki khun ki kti jong phi ïa kata ka por kordor. Khnang ba phin ym babe hadien habud. Mo, namar balei? Ïa ka juk kaba mynta hi, ki kmie ki kpa bad ki khun kim don shuh ka jingïashong ban ïa bam ja lang, ban ïa kren, ban ïathuh khana. Ngi kwah ba kata ka por kaba u mynbarim u ong mo, ka rympei, ka rympei ïing kaba syaid, lane ka rympei ka jingnang jingstad, lane kano kano ka kam ka mih na la rympei. Te nga kyntu